Kani kalong very irrelevant. Balai kamdan ka isi yang badan buram iba sempang renja resign ha ka arpu sautarik dan bakla mangau benai September. Handai kawan ke notification no governor ha ka arpu riu tarik benai September hajar arpusan. Badla pediang ya ka resignation letter ke jongi. Bad hadian bala pediang ru ya ka resignation letter ke jongi. Lai pa dia i kum tau kete ka tat hadu benda jit yau si yang matamai te belai banong bamdan isi. Kadon ke isi. Te kamu dah bamdan isi tu kapor ade bandan ka governance rule. Hi teng haba pikran. Keren dak jing sempang keren dak jing soto se. Bat kani kaba penlong viral. Ya kani ka show cause notice. Kalong shisha ke banakaliang ke jonga. Nganum la ban pediang de lelai roem. Kalong masih benta ba pipenjak buram. Ya ki officers ya ki staff ki jongi hamne. Dada badan kanu kata ka show cause notice kata ka explanation. To ai bakan long internally kan dalada mentada ka buram ki officers ki staff ki jongi. Dada ki ai ki that madan ni ki noting jong ki EMs. Kan position note. Di kalong ka bersusi hadu kata-kata namar Mr. Chairman kani kalong si benta kabal destroy ka reputation ka jongi superintendent badan buram jong ka professional tax la defame yi bat kunjuru ka yen ka sem ka jongi bat khamtam hiru bala violate ya ka private right ka jongi tenakaliang ka jonga chairman badan buram ngakendo ya ka isi ba kamde bakan wanja kumde kamde banong Malaysia bansia darab jap ya lade hakilat batai kubur belami kata ka jinghenwin jokari ba ka jag dereu ka jongi ke ba ki babon balang kilangat banseu bahab banseu ta professional tax bar ka wei ka basusi ban bakumno bakin recall ik tagi notice kani ka don ka jingma namaran rejing shisha ya kumi kini kikam ladai benda bin pa bin namar bakat kum ka rule ru ka kren shahi mo kum bakadon ka slam kibala kamai san pau hajar saneng kilangat tendai pat hangni pat haba kita ki officers kile ya ka kam ka jongki ki perform ya kata ka duty ka jongki ki carry out dia kata ka duty ka jongki handai pat ban khat buram pat kai ka banca lese kadon ke jingmaru ya ki officers ya ki staff ki jongi dara menta ki le chapok fil manu banai kata ke jingada manu banai kata ke protection ya ki staff ki jongi ki ban carry out ya ki duties ki jongi members banganget hem bagi baki staff ki officers ki jongi ro namar ba ka professional taxi mostly kadehi ka bahap bet ban base ka bahap hero bet ban pet benya de lingba ka field work tengah kuat ban kento ha ni ka yeng badan buram ka jongi bakam day bakan wanja kum ni ban penjak buram yai superintendent jong ka ni ka professional tax department kalong sibenta ka banakaliang ka jonga nganong pediang de lelei ru am kublei sibon Niko nga ai kublei ya u member jong ka Motion Road ba S Rashir I belawan ra ya kani kamat dan ba ka rules 60C ka ba ya dei bat kani ka jingmi hakikot kubor hakini ki khendet sngi habe dei ba ka jingja bat ka department jong ka professional tax da ka mensim ka ba sokhya ya ka e ka ba laja hakini ki sngi ki baladep kalong ka e ka ba mut ka di ka ba bean tengah kwa banyo ka jubak la kani ka notice kalong ka ba bean sisya ne em
kenang bangin syai umdai bang keno umdai bang kento henrengi ko apanya syai hapo yang derbar la kani kan notice ka bapenmi da isu tendam jong tax kalong illegal ne